Ai Thai. Thai. Oh Thai. Oi. Wan sini dei Thai. Balei? Wan, wan, wan ne. Ma nga donkam, wan, shong ne. Shong ki. Hashwa ba phin donkam phei, nga donkam shuwa nga. Kam ban ïa kata, haba nga khot ma nga. Kam ban pat hai. Ïa, ma ban ong. 400 ïa 500. 400? Hala wan te 300. 200 ym lah biang re. Shim 100. Wanrah batam na 50. Shim. Ni tmian kynja kynja ruh. Lah biang. Kane ka khun ka dei kata ka sign ba ki ju ong ba phim dei shuh ban pan tang na nga. La dei ban pan nano re nano. Tang ba nga shu leh ïa phi kumti, nga kwah ban tip. Tang ba ka shong sa phi mynta ba phin pan nano re nano. Ban kiwei kiwei kynthei kan, ha kum ka rta phi, kam ka jam ki la biang, khun kitei ki la don, kim ju pan shuh nano nano ruh. Peit nuksa tang khun ka dang tei phi ong, la dep rung ka top. Top. Ka top ne. Rung ka top. Ha. Top 20 pat. Ha skur ki khun kiwei te nga da ikla ki da rung ha ka top ka kynhun. Ha phei pat mynta te phei. Ju man ka sngi pa mei pa mei. Tang katno ïa kan kyrshan phei. Peit ne phei. Phi la dei ban wad noh da u briew tang ba phin hap ban shalak pat. Kum kynthei briew phin hap ban shalak. Peit da u briew uba biang ba ikla sha ban ong kumne kumtai te nalor kam ka jam ngi la jong pham don. Da leh bha, da peit bha, thik ba thik. Hadien ba hap ban kohnguh, ba sngap ka ktien kaba eng, ïa ka eng kaba ong u kpa. Mo. Wat khuslai pa. Kat kane ka jingbhabriew jong nga. Ngam pat wad hi nga nang trei sorkar te pa, ngam pat trei briew sdang te. Ka phi ong ïa haduh katta te. U don u khun paralok jong nga ruh. Ngan sa phah wan kai ïing. Ngan sa peit kin sa ïakren hi. Phi sia kumno phi ïa leh kumno. Un wan ha ïing. Oh kan. To chait ba phi la ong tang ba phei ruh phin don lang ong ha ïing shibit. To nga ruh ngam don hi tang ba sa peit shibit janmiet un sa wan. Ha ki por 3 baje enti. Tang ba nga ruh mynta nga leit jingleit noh. Mo. Sa leh mynta khun mo. Phi dei phei te i khun paralok jong i pa. La ïathuh kein i pa ïa nga ba phin wan kai shane. Ka dei ma nga kein te i ong ta ba i la ïapynbeit i pa jong phei te ka trai ka sngewthuh hi kein ka daw ba nga poi shane. Peit shane nga ïa phei nga pdiang ba phin wan hangne ruh ba phi dei khun jong paralok i pa. Hynrei te ban ong ba phin ïa jan ïa juh bad nga te wat mut ba phin ong ban ïathoh lei te, ngam mon re. Ni te i pa ruh tip, peit nangno tip phin ïa jan ïa nga bad ine. Ngam don hi re kata ka jingmut, hynrei nga ruh ka dei ka jingphah jong i pa. Hei ba i pa nga hei ba ngan sa wan shane te. To lada phi ong ruh kata tang sngewthuh nga ruh. Te phi sngewtynnat ban leh en? Ka kam en kaba phi sngewtynnat ban leh? Lait na ka kynjat bor bad ka shu draw kai mlien te. Ha ka por por ba nga ïoh por. Ka tiar nga nang bha ban sait namar ba ha ïing ngi don tang ma nga i mei bad i pa. Ka tiar nga sait bha hei. Ki jaiñ ki niap bun ba sait hei hei. Kita hi kiba nga sngewtynnat ban leh. Te phi shait sngap jingrwai nyen? Phi don mobile trai ba phin sngap jingrwai? Ki jingrwai lei nga sngap bha. Ha ka por por ba nga trei kam kein. Nang ki jong u UN Sun, ki jong u Waroh, ki jong i Bah Rana. Kiti hi ki jingrwai kiba la kham sngewtynnat kiba nga sngap kein. Te phi shait sngap BTS? He. Kiein pat kita. Ngam pat shu kham ïohsngew re. Ni to lah biang. Phi tip ong. jingwan jong phi shane ka long thik kumba shu pynlut kai ka por. Ka jong phi ruh ka lut hi, ka jong nga ruh ka lut hi. Sa kawei ruh ngam pat long ready re ba ngan wad sha ïing krung ne ba ngan wad samla, ngan wad ïa, ngam pat long ready re. To, nga ruh nga sngewthuh hi ka jingkordor ka por mo. Nga ruh nga hap ban biah noh hi, ngan ym pynshim than ka por jong phi namar ba nga slem sa ban leit sha office ngan pat. He, leit sha office? Office ngan kata. Oh, kata office namar ba dang shen hi ngan shu dep pass ïa ka exam bad mynta nga trei kum u civil engineer hapoh PWD office hangtei hapoh Shillong. Nga sngewthuh ba phin sa leh beit kumne. Ka jingong jong nga mynne ba ong bym pat long ready ong, ka dei namar balei? Nga tip ong ïa ka thied, hap ïa donkam ban thied. Kaei kaei ki jingdonkam ban thied te ki bun, hap ban leit siew bun. Ka dei kata ka ong. Nga sngewthuh ïa kata. Te hei pat phi trei ei, phi kam ei man la ka sngi? Kumba long ma phi hei, phi la tip ong ïa ka thied te kam ïing, ban sait tiar, lum ïing, ñiad um ïing ïeng. Kita hei kumba phi leh ma phi kumta hei nga ruh nga leh, nga sait trei. Em, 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 kam dei kumta shu bakla. Nga mut ban ong ha ka office ei phi trei? Nga te ha ïing beit nga shu shong. I mei i pa ba bsa ïa nga. Ka jingpule ruh ngam da kata than te. Ta ka daw ka donkam keiñ keiñ ruh na i mei i pa beit nga sait tang. To, mynne tang ba nga ruh ngan ong hok ïa phi, ngam pat ready re kane ka jingmon jong i pa phi bad i pa nga keiñ. Tang ba to ïeh, lada phi la pass shuwa phi ki exam kiba pher kiba pher, lada phi ruh phi la ïoh ïa ka kam sorkar ne ka kam kaba biang, tang sa peit pat ha kata ka por. Ïa mynta te nga ruh ngam pat ready, te ngan leit noh shuwa. Mo. Ap ap se. Ka dei hangne keiñ kata kaba ka bam cha khluit. Nga peit nga bishar tang ïa kiwei. Ïa la jong ngam tip nga don ei. Jong kiwei pat nga ei bha. Ni mynta sa tang ki jingbabe suda.